ka Executive Committee jongka East Khasi Hills District Council mentakasngi iakren shapang ka jingwan ra eki artli ki bill. Kini ki bill iakren da ka Executive Committee kilong halor ka jing ai bentalem yak ki jingdon jingem jongki kmie ki kpa yak ki shynrang. District Committee jongi agaba ia pangkre eki artli ki bill. We discuss the artli ki bill ki pangimut ang ra na ka session ko ban mamata. Ka we ka bill ka baningkong ka Khasi Hill Autonomous District Khasi Inheritance of Property Bill 2021. Lengkot nga syukwa ban yathu iti kami ka bill. Kung bakitip menta bahaka judge ben real ko jongi. Kani kan hukum yo paten. Ya ka hok ka jong ki kmie ki pa. Nim syamdan kani ni kaan. Haka bakumno ban ai bhah lani ai bentan. Lani ban yo ya ki jingdon jingem. Jong ki kmie ki pa. Ne jong kitu ki kmie ki pa ki badan tan ki hun shynrang. Ne jong kitu ki kmie ki pa ki bangi ong ki bomdon khun. Mo teng ki don ki ba ni ong ru akten khasi kita ki yapdu ki bomdon manu te ki jubi sibun ki kenrum ki kenram ki jubu ki mi sibun ki jinge ki ba wanra ki bang sosi ki ba sosi haga bede ba kami ka jinge opateng padon ki kis ki ba sosi ki ba ki kur yakni no jadi jingdon jingem dan bagi khun kialek mokot doma bagi kmi pa dan bagi men kialek mokot doma bagi khadu bakum ta ter te haibor iba red nakaliang ka chongi ka district committee ba tam nakaliang ka chonga kongan ra ni ka bill kalong ban lakum nu ba ngin man ra da ka an kaban ya bit ya biang lang kaban te la kam lang bat kabakam ya ban hakani ka an kabang iwan ra kalong ba lakum nu kani ka jing ya sam banta ka jing ai bhah kade ban long equally ya ki khun kan thei bat ki khun shynrang